Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ke National People's Youth Front Jaintia Hills Unit kalapentip bahkan sepelong yaka program Pynkup Burom Ïaki Khynnah kibawan syakmat hak Eksamin SSLC, HSSLC, CBSE, ICSE nalor kiwe-kiwe. State President ke Npyf uba wailat miki shila uloang bakajing tumu jang ke National People's Youth Front Jaintia Hills Unit kalong ka ba aimin siem bat penslur Ïaki Khynnah pule kathan bakin job hakajing impule puthi ka jongki. Uloang bakajing kwa jong ka Npyf Jaintia Hills Unit kalong ban Pynkup Burom ya baro ki Khynnah ki bapas henry kampat long pat ka basuk kumta larai ban Pynkup Burom Ïaki Khynnah ki bapas 90% sheneng ha ka HSSLC bat 100% sheneng ha ka SSLC la kerpa di ki Khynnah ki bayo yakite ka percentage ban pendap Haki ni ki link na ka banta ka SSLC bat na ka banta ka HSSLC lani la ru ban page ha ka Instagram bat ka Facebook page ka jong uba wailat miki shila lani ka Npyf ya ka tarik wakat du ban penpo ya ki application form kan long haswa ka putri ujimang arhaja apusan bat on ampediang ya ki ba apply hadien ka te tarik ya ka tarik bat ka jaka ban pelong ya ka jingyelang Pynkup Burom ondang penbena hadin kublai piwro neliang yong ke Npyf lani ka National People's Youth Front Meghalaya negesni neliang yong nga kamu state president yong ke Npyf hakajing emlang yong ma ebor mi lengdo woman kamu district president Npyf West Jaintia Hill district bat kam jole hakajing emlang yong ma yobiang bomon woman assistant secretary yong ke Npyf Jowai block kwa iu pentip ya pi ni ka khubor wa neliang yong ke Npyf Jaintia Hills unit wadaw Pynkup Buromi ya kini ki Khynnah ki wale bha ha kini ka exam ka te to ka class 10 ka SSLC bat kam jole ka class 12 ka HSSLC wa ki wadang le bha ha kini ka result wadang dep te nagaliang gyong i ho kat badi yoi ka jingkwa gyong i kwa hi Pynkup Burom yo ro tang sia tho im to ko suk te nei te daw bat kam jole yoi ya ka mo ya kini ka result how news nem to rap pas bagi Khynnah tani daw nei te daw nei liang yong i de rai wa ka cut off uboi ya ka percentage nei liang yong ka class 12 la nei ka HSSLC to man go 75% and above te ki wayu apply gani man ki wayo nyao 1000% chaneng bat kam jo le nei benta yong ki class 10 la nei ka SSLC man go 1000% chaneng te kini to ki criteria la nei mo ka cut off ko da boi nagaliang ka yong i te ki tu ki Khynnah ki wa yo ya kani ka percentage ukar pat ya ki wa dm ka link ko da pen krei pen artli ki link ne benta ka SSLC bat ka HSSLC dm ki link ko ye phu yo na ka Npyf Meghalaya page ko dm i daw upload i ya undu link hai tu bat lani ye phile yo na ka social media handle ka yonga ka te to na ka Instagram lani ka Facebook bat kam jo le yo ka Npyf ye phu yo on Instagram lani na Facebook but the knang open suk cho cho le the bo ile ya ki scanner ki la ne ki wa ye phi scan don hi ki wa em kam yi ni ki wa yo phi ni the pen kre ne liang yong i ki scanner ki wa ye phi scan de ne te de em hi ki column ki open dap hi te de ne te snya ba man de phi pen dap the submit te ne liang yong i hadin wa de yo ye ki details ki yong phi te man da daw check i malum la daw em ka screening te hadin ne te daw pha ni phi ki jing tip nei benta ka sni ka wo le Burom i nei benta yong phi te hai te won ta daw pen tip ni phi ya ka time and location nei benta wo le i ya ka te ka facilitation ceremony te kini to ki jing pen tip na ka liang ka yong i ka ni to ka jing perchang ka yong i te na ka liang yong i kar padi la de em i won i jing duna hai tu hai ni le mho yo boi henry yoluti wa kani to man ko kam chipenta ka jing perchang na kaliang yong iyo e men sen chu chu ya ki khon samla yong i ku le chutom sket ha kani election kani ka exam ko dang dep te yo o e men sen chu chu nang le ba chu chu ki ha ki sni ku da wan te digni ki kenten te sachi sen kamo ban biango pen kan mo wa ya kini ki link ye phu yo na ka Npyf page ka te to on Instagram na Facebook yong ko Meghalaya bat kam jo le ye phu yo na ka social media handle ka yong ka te to ka state president te ding ni gi jing tip ku khajak e kublai phi kublai chibon ta jo ipor le kwa open kan mo wa to ka last date wo apply nei benta ka ni ka facilitation to
arpau terik yong ubnai me yong snem arjar arpausan leni yong ni ubnaiแต่họ sẽ thuaไปพีกว่าไอ้ปอรับบนต่างsẽ thuaอีในภาคบนในกี่คณะกี่วันได้ยอด admission กี่ดาวฮับอุไล join ชากี school and colleges กี่ยงกี้แต่ในที่ดาวเดลเล่กับประสบการณ์วิเวลาขณะอยู่อุปนเดบให้ปอริบเบียงอยู่อุปนเดบชัวอุไลกี่แต่ปันมาวันนี้กี่วันกี่ว่าแล้วได้กี่ว่า apply ฮัดดินกับอาร์พาวตริกแต่ส่วนใหญ่ปันมาวันนี้ยักษ์แต่มีดีอุปเดียงแต่ในที่ดาวงาอภิลอยมั้ยกี่วันมัน interested อุสเนียพาพีอุ apply hachwa yong ka ar pauterik yong uniu benai yong uniu snem kublai sibon